haga jingjurip ki he sorkar ye ki yo ki han ki beren he East Jantil district mena ka pratarik mentau panai naitung kila yo pan kurup no Haduh khanyos pa san point south pa san phuwe kilo ki plastik single use plastic ki baduna ya ka chispa arpho microns ka jingkhia ka ni ka jingjurip bat jingkurup no ye ki plastik naki dukan ka long halor ka jingtmu ka sorkar ban pendo pendam no ya ka jingpenan kam ya ki plastik ki bakta ya ka mariam ki jaka bagi he sorkar lembat ki pulen kila lej ban jure bat kurup ya ki plastik ki dei hayo la rembai yo clearian yo so kilo bat ha ki dukan ki badan ha ka than umpleng Hakabiade bat kani ka jingtmu ban pendo pendam no ya ka jingpenan kam ya ki plastik ka ba ki he sorkar kila shimkhia ka longkat kum ka jingbetha ka ying bishar badan buram jang ka Meghalaya High Court ka ba kat kum ka PIL number 7 of 2024 Puyosa Yobin versus State of Meghalaya and Aunt but ka jingpen banapat ba naka office deputy commissioner ka East Jantil district batru kabalong kat kum ka hukum naka office deputy commissioner East Jantil district ya ka jingjurup na pelong men ha ka pratarek mentau panai naitung arajapsan bat kibla let lang hagani ka jingjurup ya ki yo ki hat ki kenthop ki executive magistrate East Jantil district lembat ki pulen lembat ki brio ki ba mikmat nakatanat Meghalaya State Pollution Control Board Shillong